U Chesterpaul Lyngdoh uba dei uwei na ki rangïalehkai football uba dei napoh ka shnong Mawlyngwir, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, uba don hapoh ka kynhun Real Kashmir Football Club, u la kyntu ïa ki paidbah ba ki dei ban bud pynkhing bha ïa ki kyndon kumba la buh da ka sorkar ban lait na ka khlam coronavirus. Utei u rangïalehkai Chesterpaul Lyngdoh uba la buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills District ba kin sngewbha ban ai jingsnoh kti lang bad ki bor shnong bad ban bud ïa ki kyndon kumba la buh da ka sorkar, khnang ba yn dup lah ban teh lakam ïa kane ka jingpang bad ban lait na ki jingeh. Nga dei Chesterpaul Lyngdoh, nga dei u nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills District. Te kumba phi la tip mynta ki por ngi don hapdeng ki jingeh kaba khraw na ka daw une u COVID-19. Te nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills District ban ïasnoh kti lang bad ki shnong bad ban bud katkum ki kyndon ba la buh da ka sorkar baroh kawei. Kata ka long ban kiar na ki jaka paidbah, ban sumar khuid ïalade bad ban shong khop sha la ïing, khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kane ka jingpang bad ban lait na ki jingeh baroh.